ningkong ngaso ben ai kata ka jing sngolam ya ka yin kasem jong angel chakma bodi nong song snong yo ka Tripura no belajar ketu jing jadu ba pliu dadu no ke jingim hapo terkan ada radu nang te ni i ba kum kini ki ki jingja kilong ki ba nakapor sa kapor haba ya dei bat kini kun samla jongi ki binane ka than lam ni jongi tementa niru ni penrem jur ya kan ki jingja bat ni kermen ru bakum kini ki jingja kinum jasu bat kini ailat ti nakaliang jonga kumu nong ilam jong ka MPY jong ka national committee ngalat ho dak city ngala pha sau chief minister de putarkan bu de bin sim khya ya kan bat kitu ki budon keti hakane ai ba khoi de bin kem bat ka an kan le ya ka kam ko dan kan ti tiba ni haba ni pet ikini jing sya thambor jong ki kena jong kam dei kesin ke beningkong ko di kebun tele si ngam ong ba baro ki basni andai le si ki don katu kat ni ki buya duna ya ka jing sotu ba ni ki nong song snong jong ka than ngam ni sane ni ru ngdon bentah hagari boro kawai ti ita long ong no kumbo ong kibriu kadi ka ignorance nakaliang jong ki bakin tip sipang jongi bat kata ngaru ngasngo ba ni de ben ong ya ka sarkar ong ka ri India hi boro kawai ba kini ki di menlong mandatory topik sapo ki subject jongki hangno haba balai tang mangingin tip sipang jongki kat ba makipat kim tip sipang jongi kata di kai bangimla mangin pediang kata di kai ba ni susi bat de na kini ki daw ba man kapur kini ki jasija ya ki kena jongi tang ki bapuli ki man ki para ki khon ki kiti ki ba ki balik trairu sakhi teka kajing makir bapli ki songsir aba jagum kini ki te ni kwa hiru ben kerpat nga lemba menteri rong ba do kejelahi badairu national president jongi ngila ya keren hiru bat lemba jong hiru ngala pha yang kawi kesiti ba ong pi cha chief minister jong Uttarakhand bu de sim khya ya kan ka isu bat ya kitu ki badon bentang ni kitu belasa kiam sangut bat tawe badang mentau ba import yok ki ong bula ali selipal tiki de ben trade ka borba bayi kini ki brio de pensitom kat kum ka